Ha ka jingïai bud dien na ka liang ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District Unit, ha ka jingïadei bad ka ai kur ai jait sha kiwei pat ki jait kur khlem da ïoh ïa ka jingbit ban pynkylla sha kiwei pat ki jait kur na ki rang riew rangbah jong ka kur. Na ka liang ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District Unit, ha ka 7 tarik u bnai Nailar 2025, ka la ïoh biang ban bud dien sa ïa uwei u Khar Nepali uba kam ïa lade ba u dei na ka kur Dkhar. Haba ïoh ban buh ïa ki jingkylli ba naduh mynno la pynkylla ïa kane ka kur ka jong u sha ka kur Dkhar, u la ïathuh ba la pynkylla ïa kane ka kur naduh u snem 1987. U la ïathuh ruh ba ka kyrteng trai ka jong u ha ki por mynshuwa ka long u Kisi Chetri, bad la pynkylla pat ïa kane ka kyrteng trai ka jong u sha u Kisi Dkhar naduh ka por jong u waheh shnong ka shnong Mukhaialong, u Liet Sharak Pdeng bad u Liet Shal Kyndait. Ha ka jingïakren bad u khun jong une u Khar Nepali uba dei ruh u khun nah, u ong ba na ka liang ka jong u um tip ei ei namar ba ha ka por ba une u Dkhar u wan ban poi ïashongkha ha ka ïing ka jong ki, u ong ba ka rta ka jong u ka long kaba dang rit bad um lah ban kynmaw shuh. Hynrei tad ynda la kham rangbah u la sdang ban sngewthuh ba kane ka ai kur ka jong u panah jong u ka long kaba bakla bad um lah ban leh ei ei namar ba ki waheh lane ki riew rangbah ki la mynjur ïa kane naduh ki por ba mynshuwa. Na ka liang u President ka Seng Kur Dkhar Tuber Circle, u Bah Luh Dkhar, u ong hadien ba ki la ïoh ïa ka jingtip na ki dkhot bad ki nongtrei jong ka circle ba u don uwei u Dkhar uba ai ïa ka kur ka jong u sha ka kur Dkhar, na ka liang ka jong ki khlem da pynslem ki la leit ban ïakynduh ïa u ha ka ïing kaba u shong u sah, bad na ka liang ka Seng Kur Dkhar Tuber Circle ka la ïoh ruh ban pynshisha ba une u Dkhar u pynkylla ïa ka kur ka jong u sha ka kur Dkhar. Na ka liang u President ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District Unit, u Bah Shaniah Skhem Dkhar, u la maham tyngeh ba nangne shakhmat ïa kiba thmu ban pynkylla ïa ka kur ka jong ki sha ka kur Dkhar, hynrei ïa kiba la dep pynkylla pat ka kur kam shong kli kti bad kan ïai bud dien halor kane ka bynta. Shuh shuh u Bah Shaniah u la maham tyngeh ba lada ka aiñ kam shym la leh ïa kaba donkam, na ka liang ka Seng Kur Dkhar kam banse ban shim pat da kiwei ki lad ki lynti ha ka jingïadei bad kane ka ai kur sha kiwei pat. Kisi Chetri ne. Si, kamno? Kisi Chetri. Kisi Chetri. To khana ïa ini mut, ïa u pynman ïa phi mut u kylla ïa kane ka kur. Ini ngam tip ba wa la nga da heh shnong warim ba ka secretary warim ïa u Mukhaialong. Ïa u tu te u wa heh shnong. Heh shnong Sharak Pdeng ba ka secretary shnong Shal Kyndait. Hau snem re pynkylla phi kane ka? Shi 87. Em on na ka liang ka jong phi mut wa sngewthuh phi mut wa hau pynkylla phi ni kur mut, mtoh ka wa hoi. Em on ka mut jing. Em tip. La katno snem sah phi shini? La shongkha nai si 37 snem kam tir kum ni te shongkre da wa ka te dei warim 40 tam te na 50. Kam te kre shongkre. Na ka liang ka Seng Kur Dkhar da i por ka phi kam wa hapoh 3 bnai ïa u pyndep phi kane ka kam ka jong phi ïa u kylla biang sha i kur ka jong phi, te na ka liang ka jong phi kamno jait sñiaw phi mut? Hap kylla, kylla hi. U burom ïa ki Seng Kur, kamra wan khut ki ïa ine ka sngi. Nga na liang jong nga u man u panah ïa u. Nga to i pyrtuit jong nga to u Rimiki Sana. I kur nga Sana, shong sah ha ka shnong Mukhailong. Man u panah ïa u. Te kam da kylli takit phi ïa u, te nga pathan ha itu ka por wa sdang ka poi sha ka bei jong nga. Man u dang khian dang 3 snem tam lane duna 4 snem. Ym tip ei dang i duh, hynrei kat ha ka da heh kine ki sngi ka rta jong nga da chem wa ki kur ki man ki skhet ki dkhar tang kat kan ka jingkhana parom. Bad ïoh i leh u ïoh ïa ki wi te wan ki jait kur wa wan ha ka shnong jong i man phylla bha ha ki por wa da dep. Te hynrei kata da man ki warap duna duna, te hynrei ha jong kine u panah jong nga da chem man ki kur dkhar. Te lyngba kane ka jingchem ïa nga ha ki por wa da dep, hynrei ym ye u leh ei ei. Te ïa u luti wa la die shakhmat kamwa da wan summon ne sngi, ïa pynkylla ïa kata ka kur jait ka jong ki sha ka tre ka jong ki. Te kane toh lyngba ka jingleh ïong ki waheh dang die, ym em man ko kawa tip, wa sñiawthuh, dei ïa sñiawthuh, dei ïa parom khana, hynrei lyngba ka wan shongkha kamwa da tip kiwa toh wan shongkha da u dkhar, hynrei waheh ïong i shim ki ïa bha hi mo, ym tip ha kano rukom. Te da thoh ba ki, o, dei u dkhar te thoh kur noh u dkhar. Lyngba kata don hi ka jingsñiawthuh ki waheh. Te thoh ki ha kata ka rukom, te nga na ka liang nga sñiaw ïa te. Na ka liang nga hei toh wa ka jingtip kam ong tu, ka ra wan shongkha i sñiaw ba dang duh 3 snem lane duh 7 4 snem i rta ïong nga. Te hynrei haduh u man wa da heh, ïoh ïoh wa toh lyngba ka jingsñiawthuh man chem ba wa toh bakla kata ka rukom ei kur. Te hynrei ha kitu ki por wa da dep dang na kitu ki waheh u rim da sñiaw ki naduh snem 87 lane 80 khlieh. Te shong ha ki waheh lyngba ka jingïoh jngai ki ïong ki, ym tip ha kano rukom. Te da ei ki te i pathan ha ki khon ki ïong ki te ki ïoh ïoh i tip. Te hynrei hadien wa da heh ni te man u pynkylla ni ïa ite wa da thoh ki waheh u rim wa jah leh ym em no ruh. Tip tre wa ym pu em leh kano kano ka jingeh ha ïung te ka rom te man ko sah teng haduh kane. Te ne haduh kane te i kur ïong ki. To i na ka liang ka nga u president ïong ka Seng Kur Dkhar Tuber Circle. Da chem iwa wi u dkhar wa kylla kur sha ka kur ïong dkhar ïong i. Te da pyrshang i u li ïa bud dien ïathuh tre katto katne ki waheh ki nongkreh ïong kine ka kur dkhar Tuber Circle ïong i ki da khot. Da ïa la i ha kata ka sngi ha ïung ïong ki da man ko ko wa skit hi. Da ïa chem hi wa ki khon ka ïong ki, wa ki bei ïong ki, wa u paw ïong ki, tu dkhar wa ei kur shi kur ïong i. Te da pynbeit i ne ka sngi, u ïa chem i ne ka sngi, u khut summon ïa u. Te da phah i leh lang ba ki waheh na ka district, Seng Kur Dkhar ka ïong i. District ïong East Jaintia. Da ïa em lang ïong ki, da ïa pynbeit lang ne, da man ne ka sngi, ko wa man ko ka sngi, ko wa da ïa kular u, wa ne ka sngi to. Haduh matu ka sngi, u delete noh wa ni kur ïong dkhar ïong i. Te da ai por ïa u kam wa hapoh 3 bnai. U pyndep u ïa kani ka kam. Te ne te da ïa u man iwa u ei kur shi kur ïong u hi. I kam kur dkhar i um. Da lem leh u ïa kani ka hapoh kani ka 3 bnai chaneng. I kur dkhar shi man i di ku i tu wan ka luti. U lai ni di wi wan ruti ko wa rap tang eh. Te i na ka liang ïong nga jan ïoh ïong te sñiaw ai khublei ïa kini ki waheh kur ïong i de shim khia ki. Da ïa mar ïa patip ïa ki de ïa beh ki kini kam wut wut. Te ai khublei ïa leh ïa ki ïong i. I Seng Kur Dkhar ïong i East Jaintia. Wa ïa em lang ki. Ïa rap lang ki wa i ha kani ka por. Te da man ko wa bait ko wa jop ne ka step ko wa pynbeit ini. Ïoh luti ïa ini jingthmu ïong i wa bait ko ni shakhmat. Bo leh ka jingmaham ïa ki wi tu wan. Ki wa wan poi te ei kur shi kur dkhar ïong i, wa im ei lad i, kam ka kur, wa im chah i ni waroh, kyrpad ïa. Di wa shi wi tu wan ki shnong, shi wi wan ki thaw leh, wa mhaw ei lad i ka kur dkhar, wa ei kur klur mar ki bru shi ka kur ïong i. Te leh ïong nga duh te hi. Lisbon. To, hai to wa hanni sngi wa pynpaw jingsngewkmen haduh katte katte wa ka wi na ka chnat treikam yong ka Seng Kur Dkhar Tuber Circle. Wa da him khia ini kam, pyndap jingsngewkmen haduh katte katte i na liang ka Seng Kur Dkhar East Jaintia wa ka Seng Kur Dkhar Tuber Circle da him ko ini, da him khia ini kam wa kam wa kyntang hi to wa kam ka kur ka jait yong i. Te ïoh phi ni dep wa wi na dkhar wa da ei kur sa i hapoh ta ka chnong Satai. Te mar san mih tu khubor te da shim khia kini ki waheh yong ka Seng Kur Dkhar Tuber Circle wow pait ngor cha ka dong ka thaiñ yong ki. Hynrei da chem ki ïa uni dkhar wa ei kur cha kur yong i. Te kar kam te pyndap jingsngewkmen ïa nga kam u nongïalam yong ka district wa lini shakhmat wow kyntu khamtam ïa ki Seng Kur Dkhar yong i baroh kawi wa em naduh ki unit circle bad kamte ter ter u pait ngor ki lane u thuh bniah ki ïa kite ki bru kiwa kam kur sha i, u khut ki ïa ki, u summon ki ïa ki, u maham ki da u tyngeh wa ïa u lait ki u ei kur sha kur ki yong i. Kate toh ka message na liang yong nga kam Vice President yong ka East Jaintia wa nini chakhmat u kyntu ïa waroh ki unit ki circle u leh ki ini kamram, u phah ini khubor sha ki, u leh ki ha kino kino ki chnong ki thaw ki yong ki, ha kino kino ki thaiñ wa em wa chong ki. Te kate kwah u pynsñiaw liang nga, te buh leh ka jingmaham wa lini chakhmat wa kini ki dkhar wa kam kur sha i, u ong ïa phi, leh noh, pynkylla noh ïa ka kur ka yong phi hi, rang chem iwa nang leh phi wa rang thymme khamtam, iwa ni wa rim rep chadien wa i dang i ma phi, dang ra dang chem iwa leh phi dik thymme, kynmaw ong phi, mban se i lada ka aiñ chim khia ko, i na liang kur, mban se i u him i ïa ka aiñ ha kti, u him leh ka bor pynshitom ïa phi. Kate toh ka message wa clear u ei ïa phi, kini ki mynder wa wan ei, khamtam sha ka kur ka jait yong i. Tui te rani, khublei shibun.